kublai pi baro ngamdon hangne ban penrem lane ban penkesan ya no henry ngadon hangne ban wanra ya kita ki facts lane kita ki jing shisha lane ban penken mau lane ban pensengau biang syaki ba ya ka ke ba ki nong elam nang ni nepok ajat berdua jongi ki don ban hikai bat ki don ban pensotu nam ta jongi don napdang ki nong elam hangne pok ajat berdua ka ba nong rim ke jongki ki ong ngidon kam ya ka artikel 371 hang ne pok jela bat ya kan ni ngala ban kedau ba nadu kapor jong imai hoping bam kwa he dor blai inong sandur ya ka parti HSPDP ila banong bat ngala ada puli ketika manifesto jong ka HSPDP ki bu ya ka deka thong ba ka jela ka dai ban yo ya kata ka artikel 371 kumju ngiyu i ya ka manifesto jong ka WPP ka Voice of the People Party kaba kibu e ka thong kumju kumba imai huping ila prat lenti ba kajela ka don kam ya ka artikel 371 te hanrai ka balengo ba ka jingmi ka statement na uwe ni kinong yalam lane ukli no sensar hang ne po kajela ka jongi balong ru isembut menteri rangba jong kajela iba pristun tensong but hab ka baning kong ngasau tenat hadu kata-kata ya kekentin ke ba ikren ke ba iong la tapi it nam ta gari bekejat benriu jit ban pen scam nam ta gari bekejat benriu leng ba ka council kalong ke basau tenat bat ke basau tiang hadu kata-kata bat ngasau ban yaro sisa ya ketika statement ke jong i den rei nang ila pule bini bat ndalangi sap bahai ke jingkran ke jong i iong ba ka jingkwa ban wanra ya ka artikel 371 kadai ban penduk bor lane ka jing temu ban penduk no ka six schedule lane council ki pat ban no sonong le si ki sa hab dan ke jing lingo ki sa hab dan ke jing umdum la kalong em sisa ka badai kita ngidon hab dan lagi jong ki bor sngo tu bat la ka jong kar komperkhat lane la ka jong ka jing so tu ke jongi den ring nom ya kran ya kata ka jing so tu ke jonga ke jong pi ngin ya keren pat ya gejing sisa hang ne bat ka kata gejing sisa kalong ba lada ka jela nagalan bat ka jela Mizoram kila bandon lang artikel 371 bat ka six schedule balai pelatang hapo jela Meghalaya jongi balada aya ka artikel 371 en penduk no ka six schedule ka bangila don lupa hatu kata kalak se banlong banong ba ladap aya ka artikel 371 en penduk no ka six schedule balai penduk no apo jela nagalan ya ka six schedule balai penduk apo Mizoram ya ka six schedule nama syatei aya ka artikel 371 de henry nga kentu hang ni kalong kom ki patba ki bala nang la start ki bala syai ke jemut perkat ngimdei ban su ngap lane ban su sya yalam baklah ngidei banda wat benia banda ti benia la kalong em ke basisha paningat scam bai mai hoping nadu ki por ndai hadu kasngi ba ilet no na kani kesla pertai idei wei ba ki patba no sosnong hapo ka jela hang ni pok jat beriu ki ui ya kata ke jing no sniang ke jong i ki ui ya ke jingkit klik ke jong i bat kalong sisa komta le se la dangi wat benia bat la dangi ti benia ya ka history la ne ke jingyat lenti ke jong i te ngim ngat ban ong ba mai huping uyalam bakla ya kejela lani ubai huping ubuk hajing ma nam ta kejela te ai bakane kan sapriang hakelang hang ne po ka bri nyau trap ke jongi khnang ba kata kajing ong ba ladawan ra ya ka artikel 371 kan dei kajing pendu no ya ka district council ni ka six schedule kam dei ban ya lam bakla lene ban long kajing perstu bakla nam ta ki pat ba Henry kadai ban kajing pen scam lane ban penjanai susu nam ta kata kajing klik nam ta kari bekejat penriu nam ta ban penjanai ya kita ki hok long try hang ni pu kejat penriu ngangai scam bangi ngila ban pule ngila ban le research hiu dalade bat ngin wat ya kane hatu ka jalan nagalan ka don cm ya kata ka artikel 371 hatu ka jalan Mizoram ka don em ka artikel 371 bat hatu kini ki jela ki don em ka six schedule la da phila tip de ka jing sisa phinum sha ya lamba kala te lengba ka ni ka video
ngaj scam pila snotu bat ngaj scam pila syai habi de bekane kublai sipun ngin sekendu pat agoi kepor